everyone, this is Sherry. Bat ngayeng hang ni menta bat pentip shapi ba kanong Talang Village, West Gentia Hills District kan penlong ye ka faith raising fund for primary LP school ha ka artrek ubnai ba ar haja kusau bat ha ka te kasi kin sadan ki jinglekai ki ba phe ba ki ban penbernya ye phi ha ka te kasni bat na kalyang jonga ngakhat ngawer sum bhai phi wei pe wei bini wan lang man ajing kasan ni kan ka faith ha ka te kasni bat ha ka te kasni ru kan sadan ka pomper house ki ba ar lak tingka bat an penilakai na du ka pon riu ba je jan nget chaneng ti ha ka te kasi kin sadan ki nong tem ki nong pot ki nong wai ki nong shat ki ban penbernya ye phi bro silit ha ka te kasni bat kum ju ru ngan sadan lang ha ka te kasni ti na kalyang jonga ngakhat ngawer sum bhai phi wei pe wei bini wan lang man ajing kasan kham tam e ikitu ki nong warjan kia bini wan ban ajing kasan dan ya kan ka fit ha ka dong jong phi ha pesh nong preng nong talang bat ya kan ka program an sisdang na do ka pon riu ba je jan nget khublai shibo min sai kin do ha ka te kasni